Uba la kemen rumbui u menteri ka sorkar jelau badairu udkhot jangka regional committee na Jaintia Hills District. Uloong baka kaipot ka bala penbit penbiang daki lightly ki regional committee. Halor ka jing penbit yupur usam hapadeng ka jela Assam bat Meghalaya. Kadai ka bala penkre daka baki lalet syadu syaki jaka kaput. Baki le tang daka baki syong hapok ka sketrian. Habai kran bakila pathai khubor nakaliang uba rembui uloong kari jongi kadai kari kabadon ka jingsen shar pajba hakaba omla ban shunyon ya ka sur upajba henrei ka jingyu I baki regional committee kilale ya ka kam ka babhatam naga benta ka jingmentoi ka jela ulaban rapru bakane kadai ka sin ka baningkong ban nakaliang ki regional committee kilale hi banjurem shaki jaka badon ki jingya kaja klem da shong bat shimrai na sketrian bat ke ei ka sin jam ka bakila shim kadai ka rai bakila la ban shim hakum kini ki kem pi mi kadai demokrasi kaba kano ko ka voice jong hibreu nimla suppress yaka henrei hakat kum ko ji jonga ki regional committee kilale yaka kam maximum kabakila and protect ya ka interest jong ka state ke jong kapor kan sabata ngampa ban ekren pun henrei kilaya ihi kane kadai kasin ke banongkong ba ki regional committee kilek hagi jaka kiba dei ban ya kren mdei ba ki raya kane po sekretariat kia raya kane ke deh kita lek ya ke jaka tengah try bak ke jaka senjam ke bala shim kadai ke ba maksimum ke ba la banle hakum kini ki po hakum kini ke khem kano kono ka issue ka politik hi kan shim be yakinu no issue phile ya ka toro undan hu ang gubamde yile ya ka ba deiru ang hukumta ya ka tatamla ban kumang pi kadai ke demokrasi ka kabaro shikata kalongba kaji kren kalongba ka isu upu usam de way na ki ke isu ka ba sa teng rehakan ka sarkari iba kala persyam kat bala man stop out ya kini difference ta let's see ya kata ngamla ban om ka kata ka jengma ka kata ka bomde ka jengma ya kata ngam la batai nrai ka sarkar ha ka shim ya kanong ka ra ka shim in the larger interest na mata interest ng ka set kam shim na ka mata ka personal interest ng nor jang no